Ka HYC Mawlai Circle hynnin ka sngi ka 14 tarik u Jylliew 2023, hapoh ka jingïalam ka Organizing Committee ka la leit ban jurip kynsan bad pynher krad da ka Sirlaplang Operation, SLO, ïa ki katto katne ki bar jylla kiba la wan trei bad wan shong dukan be-aiñ hapoh ka shnong Mawlai. Ïa katei ka operation la sdang na Mawlai Mawdat ba ki Nongmali ter ter sha Mawïong Umjapung. Hadien ba la lap ïa ka jingwan trei be-aiñ jong kitei ki bar jylla, na ka liang jong ka seng ka la shu beh bad phah khang mardor ïa kitei ki dukan kaba kynthup ïa ki nongtrei bylla mistri, nongshong dukan khap shñiuh bad dukan hardware. Haba ïakren bad Organizing Secretary jong ka Circle Shipai Shanbor Marwein u la ong ba ki bar jylla mynta ki la kheiñ shngaiñ ban wan sha Mawlai. Kane baroh ka dei na ki Khasi jong ngi hi, u la maham bad ong ïa kitei ki Khasi kdup bar jylla, sngewbha husiar ïoh kylla long kum ka khana ba ynda la sait u bseiñ un sa puh kylla ïa phi hi. U la ong haba jurip ïa kitei ki kam ba ki bar jylla ki trei, ki dei ki kam kiba ki Khasi baroh ki lah ban trei. Te balei phin khot da ki Khasi ki jong ngi, u la ong. Ka seng nangne shakhmat kan nang pynjur bad kynra bar jylla kiba trei be-aiñ khlem kot khlem sla ha Mawlai, u la ong lyngba ka Sirlaplang Operation. Kane ka long katkum ka kyrwoh ba la phah da u Public Secretary ka HYC Mawlai Circle, Donboklang Khriam.